India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Tangka jaga lu labiang enai biscuit ki bom tiang pan karobat jater kong shirata kem kilarong ki jan sedep bang phong shu ki mem sahel tang balat ka jot ka pain pin thit yangi lele. Te kulish bul pi kong ba pri rapat por berni hak ada por te ngaku ba kli jekli pi ba ke jip kre pi haka ni kalang kuski yap ji pa pi kepada kat kandai tari jo brai bangta ajar puar jong i pa pi ba aru war pada Kajing pen kre nak yang kasam jongi la persang ban khot ye kitu ki par lo jong ipa baro ki bangi ngitep ken but ki don ki bangi ngitep wat soi te kitu ki beri ki bangi ngila tep ngila yo kontak e bat ki te ngala oi ki ba kin ai kajing roi te how to see mana kita ki bro ki ba pi lakhan kong ali shopping room Sarawar itu kong aroma patong te ba heading son Anthony Kongwang kita ni mam kan mau show te kita ipat ki bang kan mau kalau kita ki di par bajan tam pi em jo ipaken oh ji pa ka ba mai long ka ba irwai lang ka ba kita kan ki bang te bat ngarwain em to kasni ngan roi to si ke ka jing roi ba pian roi to kasni kin san jingdom kan ji jong roi chia tu e kan diat ke ka dau bi ba ni pa pi ba aru pada ila khan ila stom te hatu ki por ila stom te naror kawan no sakane ka second lockdown ka bang ngimla shote bang ngile no way show te ka pendulan ini ken te pisngono na ru ba khat pa pi kan ja na ani ka jing kan ja ba kraw hi hangate ka long ke ba so si ban ken mau bian ya tai ke jing roi ba pi sunat ke jing roi pa pi pening kong ka de jadu ayusha durio kin runat te kitu ki jing roi ki ba roi lang bat ngaru kita ki don hi bun ki jing roi ki ba so tana jong kana tari pa pi le ila roi so ma ke ban khan Soban klate ngam datte bahate soben klate tang balong baro ki jingroi jongi kadai arpoi tili ki album arpoi tili tina ke kada wa pi mlo na roi kada kawai te kada ka jingle ran biet jonga kawai te kada ka jingle ran biet jonga ka ba mga ngamla te ban long bangan roi im to kan men sha ala persang mo ban roi tang ba kani jingle ran bi jonga ka kamla te ban te lamar baki ba ki i bahaya ka jiroi pa pi ba aru pada te ten em ka jiroi ngane persang ban buat ya kanuk sa jong but ngan persang ru ban beteng nang nis khaman kulish bun phi hap deng ka sau ka sian Ngam ban pe phang ya jing mot uble ba krau ba trong nat bien